Kum si benta ban rekhe ya ka jing pene pensa ya ka mai mariang ka riwar mingi development council ne ka RMDC ha ka jing don kat uskat rishnong ka lightman reng uba kroning khong tani lembat ki wede ka khot jong council kilap long ya ka jing thung dieng ha kan ru tarik ujel liu ha jaklon lightman reng penuslam habakran bat kilap thai khubor u president jong ka RMDC uba SB teriang ulong ba kani ka de ka jing sedang kum ka kenhon bantung dieng hapo kani ka dong lightman reng. Kita kalian ke MDC ke Kukmen Cibon bakal si ka dia ada jis sedang jog ka hun dungi ke bala ban thung di hang depo lat menring buk menring dong jaklon te kermen bakane ka jing thung di kan long ka penjengam biang sa cisen dia ka mai mariang ka bala menta ka bala kumbalong menta la selen lut kilom kiwa na menta ka jing pom pathar kun benriu tak kata boleh siwon